Kajingi ki balai sngi jangka kunhun ki try bat kinong nya trok ki badan hakashatri jangka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ban sange ikitmar kum ki simen bat klinker na ki karkhana daw bilat ha East Kyntait Hills. Kabadang beteng hadu ka arpu khandai tarik risau ar hajar arkusan habana kaliang Deputy Commissioner ka East Kyntait Hills ha ka arpu khandai tarik risau ulapha da ka shithi sheki dekot ka Mctoda ban khot ekran halor ka jingi ki jongki Henry ka seng kala Kyntait ya ka jing khot UDC bat ka Mctoda ka Dawa na UDC ba udai ban wan ekran ben ha ka jaka ba ki penlong ya ka jingi ki namar menta kila sha shet syukur bat ki jing kular bala dep kim shamla poi sha e ru nalor kata ki dekhot ke Mctoda kila snolungo ru ya ka shithi khot ekran namar ha ka shithi la khot lang ya baro ki association kentup ka association na East Kyntait Hill Truck Owners Association but Mctoda wat la ka Mctoda kala ya khi marway nadu ubnai jalio te haga paningkong kum gijing long brio ngingej angni ba ngidon akal jong gijinge nama du play ubala bu la thau ya ngai pi te nakaliang junga shopangnya sikamat gijing kren gijing ai men sim pi an khot iwi member dengi ban bu le magijing duai namata ga jinge khi gijong pi bau play unda ungri ungker sumar khot I ba John nong lai I balong du advisor jungi ini di advisor jungi hi na jongka all khasi Meghalaya tourist taxation in bu I gijing duai namta jongpi but ngan sa ai gijing kren sikamat pat ba John in pada magani kapor hagajing duai kumni pat kupa iwan ban aigu hagani kapor isongu milaya da milai sumaringi milai ngi kita kamet makoi bakhia gidan pat kumni gi kumki khon ki jume yalum ikani ki Shillong gidon agani ki jaka gitip tada mami miya yashua kilum baro kin kelam kin madan dut baro gijinge gijungiru ibu kiti jume mami media Yashua bermadan dut barok ikiti kijing kijing angdut kijing kwa kajungi namar ngi kwa berkamai ialah kajong kohok IT kijing start kajume kijing penyai kajume kumbami mila seingi kino ilam barok kabangi don ni kani donut ka basuk ya mengitrai namta ka bha naga benta sipun ba kinonya kali ginio ialah kajong kebenta ke kamai kaji IT simi hagni kapor hagteng Jesus Christ manasa ngaduai amen Kulish pun ba John Nonglait ini we member jongka all khasi Meghalaya tourist taxation ide advisor ru kulish pun ba nong tru kulish pun ya kirang ba I try kinong nya kali kamai jongka ni truck association ai kublai kumju kilong kemi ki bran nemo ngam tip ki try mo bagi nyak trok ngam gini room tip to I try kali ngai kublai kumju ya paro ip we ngapan map kendiat namar ba jing siang ngilai penbait dekat isi jongi bangin poi dang step nanu step kendai shpo bujing nya poi lang ni banya don rengkat bat pi ban ya pait ya kemi lem kumno kaya kayeng kumno banya pikiri kita kitrok ban ya karung kami ki jongki ngapan map ip wanum soe kini te ngatrai kini ke jing ki kanum pat kut dei banung tu ne pila yo Khubor ina ka sorkap ne pat yo dengan shule kumni ngan kajing kular na kaliang kejungi kalong ba hakani ka sing jain shibit hi mardor ngan pa no ka shithi shapo ka isi ban benset ye kani kentien ba nginyalum yalang gi pradabal barkhoi ndai shu tang ki isi member bat kitu kinong yalam jong kitu taxi ba pair ki branda ki district ba pair in khotlut no south west east na garuils ru la kila ban poi kinyawan ban sendran ba phihang ni na du step ha ka sing jain Ditang tay jing kulari barit jonga kat bangila ay nginumla ban khotlut nama kani kadi kapor season kaba kata kapor bawan ki turis don kinong ilam kibda dan ki turis tamala dangim kumeneru ngala pep no jing belal jong kini ki para member kelai pep nama ngala penbait na du mencisngi ngong ba kasi balang ide ban leit be intela dangi yo ban leit tang an lai ngudru tang jing leit mi kmat swa kani kadi bat lada pi don kam bala ka jing ki joki kani ka sarkar kampat ngap kampat pen khot lani kampat ai kata ka dor ka bapikwa mo kata ka cement factory ndai am de ban rengan ju yo snow bagi ki pidon kam ya khandai tengka shi kilometer tengah kermen bakini ki cement factory bat kini ki badai ban ai kita ka jingkit jong pi khandai tengka shi kilometer kermen bekit ngap no balada kam ngap nganong ipi kawai
ni kum kinongnya kali kamai tourist taxation ngat kular ipi ngin hier sekiti cement factory ngin ra ki plakat ngin ki sengi yang tei na bentar tu kata gadi ki kular kabangla keren rong ba om dei shu khulung khna kani gadi kapor kabang inu du mene iba mas ilaong president rong ba yang ba kasenjuk kinongnya kali kamai be ki try nongnya kali kamai ngin thau ya kata kasenjuk bat ka sarkaru kan hab ban perkhat sispa hajar sin bagadi ban penurlong ya bagadi ban penurlong ya pamdim penurlong kan hab banyak keren shwa kadai kata kasenjuk kan sawan angis kemat ken mau bangi kinongnya kali kamai ki bacu syambe tang kijing kijing jar halti sengkian denem dai na ngile po asam maman gesi kijing ki pau jaj yo hadu ki turis ki pawan seniru kamut yangi ki batai deki banai sosora ki batai deki banai sedauki longi bamlong satu andai ndala ja bahap sa jawa munu berjenjar mangi em sarkar katip mo ya kata kam tip ngilai ban ngilai ai ki suggestion ngilabu sipun ki na kali yang kinongnya kali kamai turis taxi ngilabu sa sarkar ki jing ki bangi kup kinongnya kali kamai ngidon atrai balik gitu kam lelai mo ta te na kali yang kejongi kinongnya kali kamai ni syam jing atrai dan kam jing sim jing shushu mangi kinong nongnya kali kamai namar kan ke jing ki jungi ngan chui tu ifi le si ki papat don batim teu ba nong tru what so mangi ke jing hoj ban besna tu pen itu ya lede ngalai ba bon and dekat ada general secretary jongga hanya trip integrated organization hidup kejingwan jonga ne kalong rekat bagi dikot katukan ni dikot ban ai kejing kersan ni pisiam kumbang ngali ngilak thai khubor ba hidon kejing ki namata ka Dawa jongga ri bagi jaj menriu bat khamtam namata kejang kpo jonggi bahaya kasem kejingwan jonga ne kalong kumwi nu nomi khman namata ri bagi jaj menriu kalong ba kadap de jing singokia bai khlat thai khubor ba kidon ki company kiba persang ban euroi ya hok jong prisia hoj ni kum kaseng ngil kapor ngil tekok kambat kini kiwe ki company kiba nabat ki wan ban seng kam seng jam ni kejala jongi da ka jing yolat joki lengba ki single window clearance but lengba ki clearance NEHU ki bala ai digi bor na per de ka pensingosi muta kamit kalong ba ngai ba ki perdok bersnam jongi pokobri trap PMI syakmat bandawa juga hok de kejingli kalong ba ngabo muta khmat ke sarkar ba phi kum ke sarkar philale ayu haba phil kular na kapor na kawig sasnem syakawig sasnem phil kular ban petelun ka kamban yarap lani ban le na mata karoi ka pan rei khamtam atum gini ke por ba ki perdok persenam ki siap jinge haba ya kata ke government rate ke ba ki perdok persenam jengi ki ba habok setri jongga Mctoda gila Dawa na ke por kum ke transport department ka wei na ka department kepada ban le hanre hadu mata mene KMI kita kisin bapila le sukut tang hajing kula ingin kum kaseng ngawan hani ban ai ka jinggersan ban lada jing yaki jompi kampoi sya ni ne lem kaseng ni nom jom klikti ni train dekat ni ai kiti komon kiti diang balada hado ban boy dapot bangin hab yang kiu yingling isaw yim saliar kat bati lada pihi kum gina galam hidon kata kamen sim ban yakun namata dari bajai beriu khamtame namata ki perdok bersenam ki bayar kama jakpo lang baga lagi jong ki kali ngasto ba borok siap hiukan hane janmit ba hidon lagi jong menta hidon ki driver hidon try kali hari ki baskosi kalong ba hado mata mene ngai hakini ki gentab sedin bai ba lengba kita ki bor yang kusuk government kidon ro kita ki the district administration ki bor yang kusuk district ki wan pakang ai bisiang
ring ai jingero ipisia haduk mentar pim kanadit ai jingero but hoi ni wan por muslim ring ai ti kamon kediang but Christian pin por but community ba ka jing trelang jongi kadang kut tang mentar janmit ring kana ya teng dang ni mat but lah om dei tang hapo Giant Hills lada kadai hari boy ada ka west kasil south west ngadu dum tar ko jong bri nyo trap ni trelang but community ba ka eg ba ni tmu nang tak jing tha nang tak junun kam jong ka yeng kasam nang mar ngi yeng hne om nang mata jing motor simet rai nang mata jong bobon balang bodok boy je ka message ka ba aswama kong ba to goman kam dei ban singapja kadai balai bat kidi skiman company ibawan ban kijit ya kaspak ka peu jong gari ba jai mriu kim dei ban singapja dei kidi balai ladak kim le kita nak mentah kumgi pressure group balai ni mentah buat jelak di kum do ban telun kambat coba ke message ke bang ni dei ban le temat ba nak Khubor kila khnyot ini kiwan kamai kiwan le meng le he nak hapo ka bri nyo trap but you don't go lak kala will do something but tang ta hin kali Kapag ko nga ay kublay mo, yung ginong ilam na truck, borok tulay doon kanina janmit na do arsngi, de ngi dap share kata dono kabas ngokya. Nambar baliu ya ki jinge kabak ki yemat ye kun. Kamdai tanam tajung ki jinge ke babun kirkong yemat. Kum kita kidongnya kali kamai. Hingi wan naka all khasi Meghalaya tourist association. Iwan ay kata ka jingkersan kabakura. Ya kan ki jinge ki ba pi bu lembu por ba. Ni ai kata ka jingkersan kabakura. Bagi kersan pi mat bat musim ni. Ni kersan ni kan ki dia kan ki ki namar ba kan ki jinge ki ngesto kadi kan nongrim. Iya hakan nongrim ka badai namar ba ilamat ki jinge jinjar sibun ba kum kinongnya kali. Ni bun ba ni pergi ki ba ninya mo pi truk ngi de ki turis. Bat hang ni ka sitri jeng ka all khasi Meghalaya tourist association. Babun ba kidon. Na kidon ki bos kidon ki arsaka kidon dol boro. De nakaliang jungi kinong ilam gila. Yosngo ikani ka jinge ki jungi. Ya don kata ka dol ka basong keng ilawan. Panai mesim ki baro ki pradebar badal hang ni ki baya syap sekan mo syap kan ni te dia kata hing pa badong kajing kesian ka bakura nak liang jungi ai te ini ai beteng kata ngilong ka wai tang kan ni ka wai ngi ba menta kalong ka ba kaladai ka kaya kadai kaya ka ba bhatam yingi kinong nya kali ngilong kita ki ba layu i jengai ngila badong lagi por ki ba misang ngi i jengai dan kini kaya ka ba menta la i kimi kinong ilam nado kinong ilam si truk nado kinong ilam ngi topi lagi bus ngi tourist taxi namta ki local taxi namta ki asaka kilai ijengai ba kadi ka jakpo ko jongi ba ki brief banabar kinabla banwan bantu no ya ka jakpo ko jongi tengi kumlo banyadai kata ka jakpo i sukumen ngi don kata ka download ka bagi ijengai bangilong tili bad hang ni asian ila download pa ki sunjuk sibun ba te kumai pila don mata ki jingi ni ai kata ki kesian kurang kata Ningkong ni siap ya, ai play ek pi ginong ilam bat ki travel paro beton hani kumni ni bangi nakaliang ka all khasi Meghalaya tourist station kadap da kamisiam ka basokya banyu i nagawi ka pos ka Khubor kum ginong nya kali kamai iba bentuk agari khasi jang tia bro koi mangyap ma jinjing babun te kumni ko bangai lawan dak ban dala ka jong ka kmat bangan yon pe ani ka por ban kani kadi ka nakaliang ka all khasi Meghalaya tourist station kebangiwan ai jing kersan ni pi kumne kum tu ngila de pelong ha program kendiat ke belingkot jungi kebangiwan sini pelong bana ka all khasi Meghalaya tourist station kebangi kot ka NEHU ni ngilalong gi bakre balada ka jingi chupi ka nangjur hagan ka sisa jain ringkat bat di kot fair bat nongelam fair jongka east south west bat di district fair nginyawer bat para drabal berkhoj ngilalong gi bakloi naka all khasi Meghalaya tourist station apo ka jingelam jongka nginwan ban nyara plakat dem hakmat di cement factory buat la long ru hakmat di officer ka di badan ko resign dia bro koi bangin persyajur bat bangin yakun inya don ringkat hakani ke jingi ki jopi kum kadak ke jingi teli kum ke bri hunyo trap ki badan hak kum ki try no nya kali kemai bat kinong nya kali kemai ki badan ke bri hunyo trap
bangin penisha ka sarkar ba minta kali ka por bangi don aga jingetli iway pa iway bat nin ya ka ga minta bangi di banle nang ismat kalong ba lada ja hakanul ko benta ka jinge kum binong nya kali kamai ka bri nyo trap pro koi indon benta lang bat ninya long teli lang bat bangi nya be nginya don lang hakanul ko jinge jar di bangi dei ban ya kendu nang ismat yo le si ngai scam ba ka sarkar ka ba kami pakai lembaga NPP mau ke dalam kemat yang kena ke sarkar Meghalaya ini ngai bahkan sengap kan isnaino ya kena ke jengki jongpi jong ka Mctoda ke ba mentah ka dong jengki hang ni ami mintu klik tersi mo dengan kwa ba ke sarkar kan simkiano bat ya kata ka jingkwa karit lani kata kador ke ba kandai tengka kilometer ke ba naga Mctoda ka don ke jengki ha ke kwa bat ka angut banyo ya kata kador ngai bagi kita ki semen factory lani kita ki ke sarkar kan penbet kampung no akabai dei bat kani ke dor ke Mctoda ka kwa andai tengka kilometer bat sakwe ngong hangni ke bang kwa penong kalong ba lada ile kai bangi kinong nya kali kamai ka priu nyo trap niru nilalong ki bakre bangin pen shongben no ki hau arjara putar kata kade ke sur ka bakra ka sur ka baskem kum ki jinglong rong ba bat ke jinglong kpa hagilong ying gilong sem jongi wait kenong nya kali kamai ne tiong kum no na prano ba kade kata lada pimsim kia ngi ngila sutu bau arja pralajan ken mau ku sarkar wat le kai ngi kinong nya kali kamai bangiru gidon kabor ka shibut ke jong ni berkhoi kinong nya kali kamai ke brinyo trap kumni phile lada pidi shisha kidap sendrang minister lani MLA kamtam umas ga halang walong deputy chief minister jong resign tia udai panon yuk chat ke panon pej on i ke ya ke jing jong pi kinong nya kali kamai kat ni pisha miet kayong ka kriat menta kala telang jing kriat padan kat no ke jing sem jing ka baki kun ki jong pi badan hayeng kasem ipai le chat ngan nam ta jong te kimdan ke jing sosai te ken mau balada pile kai ngi kinong nya kali kamai arah ajar afra bola jan bat nin petkela dur ya ke jing sinchat hakari kasi bidi jongi kum kawai kaskari kaban yo no jing sinchat ka basuk ka basan hangi hakinong nya kali kamai lani kinu ki jing trei ba khasi lani ujang tia boy ulengam baro wala bantrei pimbet nang ismat ban pen i da ke jing da ka bor ka mensim ka ba ki don kamban perkhat lem nam ta juni ki kinong nya kali kamai lani kinong bela sni lani kinong bela jakpo hakano nu ke benta ka kam ka bangidan namar ngak kumbangan pensai no ange habun kijing kikam kijam kinong ngelam ki persda ki khasi jongi i haban mi madan lai ladang mi madan kan nemdon kijing sno na kalian ke sarkar kermen scam ka sarkar ka skap ni ka jing ki jong pi ba let's say kan khot no lani kan tiang no ya ke jingkwa jong pi kata ka dor kandai ka kilo ban na kalian ko on khasi Meghalaya tourist section indon hakti hakajat bati bat ngin penurlong bat ngin senran ki ladap ki dei banyak ki shipnai ru ngin wan bat senran ngin pa ki member jongi banyak don kat bat samit sa yong hakanika saka jingi ki jong kuleshibon ko ba amos hakane ka strike jong ga Mctoda jantia unit fi kumu persen rangba fi yo i kumno nakaliang gajong jongi kum ki noyalam jong ka Mctoda kumu chairman jong ka Meghalaya Commercial Talk Association ni singo ban ai khuble ya barok khot ki pradkhot kaptam ki badai no po ka Najan Hills nadu ki try truck bat ki nonya truck ya ka jing sim benta shudhem ka jong philang barok khot alor ka ni ka strike ka ba nakaliam jong phi philap pendek da ka jing ya menjur lang kabalasim hakarai jong jirang paiba jong ka Meghalaya Commercial Talk Association Shillong bat kani ka jing ki kalayat menta la kumba arsni laimit menta arsni laimit ke hakani ka jing lang ba kani ka sni ka balai menta ka sni ke nakaliang ka jong ngi la yo ka jing tip langba kinong yalam jong ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association jong ka Giant Hills alor ka jing yo ya ka city ban khot ya Kren nakaliang jong Deputy Commissioner jong ka East Giant Hills District harangkat ka jing don lang jong kinong
jong kini ki nong penyai yani ki nong elam jong ta ka kanhun penmi simen bat klinker kamut ki badai ki nong mat ki try korkhana penmi simen bat klinker bat kum juru ka jing non lang jong ki truck association na East Giant Hills bat ki truck association ki badai na po Giant Hills te ngakaliang ka jongi kum ka ngila ban ong kum ka sengkemi ani ka central body ni sngo ban burom ya ka ka rai ka bala shim ngakaliang jong ki prad khot baro ki bala shim ya ka rai ha ka jing ya plijingmut ban ya tai ban ya thir halor ka ni ka city da ka bana kaliang ka jong pilang baro khot pila Kyntait ban nek sya kata ka jingala bat ka jinglap ka jong iru daladi kum ki pranu elam nilap ba ka jing Kyntait ka jong pi bandit e shim mentah ha kani ka jingalang kalong ka ba syongnia bat kalong ka ba biang na ka ba biang tam ya karai ka ba pila shimlang baro khoi kum ki prat kha namar ba kalau long kum ka tu kani ka jingalang ka ba ngilamat kum boong na kaliang jong spokesperson jong ka Meghalaya Commercial Truck Association juga por ba mi khmat ro ya kum ki paran ngalam jong ka Giant Hills unit jong ka MCTODA ba kalalong kum kata ka jingkren hakak tinong way ka boong too many cooks spoil the broth but ya kani ka benta kalong bala bun palat kinong shet kamut ba ka jing shet ka jenta ru kalong ka basniu te ya kani ngilalap ndai ba ngidang sumudur handrai ngilalap hidaladi ha uni usnam uba menta usnami ngila don ka jingeki persya ya kajing syaknyat ben ha kini ki korkhana penmi ko te ha kani kajing ki nakaliang jong deputy East Giant Hills ula khot ya kajing khot ya Kren ya ka association ka jongi ka badai nang ni na po Giant Hills la kumba arsin kenti ye te ha ka pakut ula khot lang kajing don lang jong giwei pat ki association bad ha kani kajing lang ngila lap ba la bensyat ya kata ka jingaki jong ka MCTODA but in sapek in salam khmat da kiwei party association ki badan hang ni apo Giant Hills ban nakaliang ka jong ka MCTODA ngayaro ba kila menjur lang ban pendam lani ban ailat lem ban bensyat ya kata ka kam ban lam khmat ban penbek da kita ki association henry ka ka basusi long ba kata ka jingaki jong ki paiba ka bala angnut bat khmi lenti kala sujak klub no siteng lenti khan dami unu so te kani ka jing bomlet ye simanta jong ka MCTODA Giant Hills kalong ka basyongnia halor kita kinong rim bangila pensongnia ha kita ki benta ki bangila mat lengba ki jing trekam tang katukat ni banai mensua te ngasngo ban ong ba kani ka jing khot meeting na kaliang jong deputy East Giant Hills jong ka East Giant Hills district ro kala alam hi syatai kat kum gajing yu jong ye ka siti ban khot kum no en khot ya khot lang ingi habawat ya ka benta ka bala dep pensyat mensua klem don so te menta ulapan kenton biang ulapan kit biang sada kani ka wei gajing ki ha ka jing don lang jong kini ki wei ki association te ka jing sngau ka ni ka jing Kyntait ka jing kalong ba pendep sua ong sua ya kitu ki paranong yalam ki bangiru ngila menjurlang ban bensyat ki ban pendep sua ya kawe ka benta tenra ya kawe ka benta empat dep kadang sa ka jing klumar ban ngila ban ong kala long kum ka jing sakut no ka kam te menta phimut ban ya khot ban ya Kren ban penbej bat ki sabat kani ka kam ka bathamai bingi ki kawni kalong kum kadak kashin ka ba ngila mat kalong ba kalong kum ka jing penthame lani ban yo daw ban penkut lani ban penjaklep ya kani ke jinga kun ke jongi te ngina kaliang jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association barokot na ki unit ki ba per ni sngo ban ai jing kersan pura ya kani ka benta ka ban nakaliang jong ka Giant Hills kila ship bat ni burom ya karai ka joki bat ngila pensyong nong rimba kalong ka ba syongkun bat ka syongkia bat kalong ka ba dailenti na kaliang jong ki gila shim ya kani karai hatu pila juyos ngeu ne emba kini ki cement factories bakila ay kata ka dor cheki way ya kini ka ba ki kandai tangka per metric ton ya ka benta ka ba na kaliang ka jongi kum ka association ngili ya kilang ya kani ka benta ban Dawa ban aino daka government rate ya kani te kidaw ngila dep ai
ba kajing ai ke government rit ke long kan yarap na banta ban manra ban pelat ya kajing kiba ki dikot jongi kila ya kendu bat ngila lengba kajing wan ngi apa lah bahasa pimut ong kumung ta ya hang ni te na kono shop idap de dokumen ga bakraw banangu idem yo blay track rat no bona thau namar bahagine kisi na do bangishim ya ga strike arpen yo tarik Khubor khandai sting kumangilai rai ka meeting bangilolong arposan tarik ang te klitter si dorbar hall ngin sedang nadu ka arpon yo tarik por khandai sting ngidap di dokumen ga bakraw bahadu mentah ka strike ke jongi kadang ya bek bat omdon kinu jiputut bat ngidap je dokumen ga bakraw ka jingkershan kadang toy syangi ki Mctoda bat ka ba ngidap da je dokumen ba ki member ki jongi ki yeng ha kanong rim bat ki scam kanong rim man yeng ha kanai ka strike te ka ba arpan ka ba ngasnyo dokumen shushu ban pansnyo pi hangne kalong kane ba ngiyo ka jingkershan na shibun ki para bangej ki perlok bat ki we ki association bat ki we ki organization ki bawan ban ai mensim yangi kumba haka arpa praterik menin u general secretary jong hitu ulawan daladi u wan ye kendu yangi u ai mensim yangi bat u penslori yangi bat hoj ngidap dari dokumen ba iong ba ila long la kre manirap yangi hakanu kanu Khubor bangi syam citom bat ka sagweru ka association ka hanyo trip youth development council ka bawan menta kasngi kawan ban ai mensim yangi bat kada kularu lada kane ka strike kampat kut kemut kin sawan yang hakwe pat kasngi rangkat bat ki banar bat ki member ki jongki ban kershan ya kane ka jingele ka jongi bat kite ki cement factory ki badon ha kite ka thain East Jantia bat West Jantia bat hoj ka kebangas dokumen susu hangne banong ba nilayo na ki katu kan ni ki parado presnam ki jongi ki badai tang inong bala bapli ibalong driver handrei daga jing isnai ke jongki yangi ba ilawan ban ai donation yangi don ki bawan ai dau khau kum iba rimi pawa ba rimi pakma bat kini ki bat ipara ijong ibawan senran lang ban ai daga jhur bat kum ta ter te kene kadai ka ai ka ba dokumen bat ka ba penyo mensem yangi ban yele bat kita ki cement factory bat ho ngimla ban len ya kataru ba nagaliang ka police department ru ka claim don ke ai ka torture ke jongi andre ki ailat yangi bengin le ya kene ka strike ngim dap je dokumen ya kata ho ya hagasin ka banang kong POE kandon hi ka jingele malumala andre hadin kata pat kamdon gum kata te ngidap da dokumen ka bakraw bat menta kan itu ipi haji de bat menta kasngi te menta kasngi irang i presiden jong ka Jantia unit iba Khubor mi periat ilayo ya ka chiti na UDC man khot ya Kren yang ila syai kasngi ha Khubor lai beji janmit handrei nga ku spokesperson leni ki member jong Mctoda ni confused haji de berkene ke chiti namar baleng ong ni confused namar haga khat praterik ubnai benriu arposan ngila yelek hak office badon burom jong UDC hangte hakliriat ngila ekran bar ki cement factory hangte handrai hakata kasi kampoi sei ke jigi Kren bat iong bangin sakot yengi yong min sakot yengi handrai ka bas ngosi pishu mudur ba pi menta nadu benai benriu uneu la de benai bachpeu kemud la saw benai nginang yo ya kata ya ka siti bamenta kasgi kemud la da ngim yaki kemud ngim sha khut hire handrai ka balang penlanga susu ya ka administrative jong ka East Jantia ba kumno haba ka Mctoda ka yakhi ya kene kamat nadu ka khat pratrik ubnai benriu arpeu san hadu menta kasgi pan ngikirmen makanang yai su syakmat namar ngimpat hun namar ba ngila sya le lendet ha kene ka department
balay ngong isya lendet namar la kumanga ong ipi mene na do benai ben riu hado menta ladang shim ya kena strike ngim yo city handrai ka city ka bang yo ka penlengo yangi shushu namar ba ak city la address lut ya baro ki association nadu ki is jantia nadu ki jantia hill truck honor on driver association bat mangi hang ne pat ngim ya syai ya ka ba ki kini ki kila le man pha ya kene city bat ngim siau tu te ngin shu kawai nga kwa ban panchai hang ne kalong we are very straightforward ban appeal ya ke office ban burom jong disi hote cleariat bas ngeu ba haba pi pha city shangi to pha da ka badai ka jongi namar ngi krem ya tre batno nadu ka khat pra tarik benai ben riu arposan ngi sim ya kene ka issue ngi klem don banno ki bay kersan ki bay rap yangi ha kata kapor ban ye sim ya kene ka mat ke jura de tang bagi ka Mctoda de yo bagi kum bakla ban pha ek stiro kata ngamtip andre ngi na kliang jongi tat bagi 4 yo ya ka chiti tang ka Mctoda ngin omlek bat ka bakhadu ngakwa ban pha ya kene ko khubor lang ba jong pi media ba ki para member jongi baro khamtam jong jantia unit kilarai da ka wei ki jumut ba ngi nom lek no se is jantia ban ya kren ya kene ka kam ban ya penbek ya kene ka kam ki ngi kwa ban ya kren be hasport kamut ha ka jaka ka bingi strike kata ka deka ka jingkwa jong upara member jongi namar upara member jongi balai ula sim ya kene ka decision namar ula athai bat ula ngia bagi syachet kala kata ka deka bakado bat ka ba ngisio komen bandong na kapor sa kapor ha ka jingi dai bat ka all Meghalaya tourist taxi ka la hakini ki banai ki baladep kila yo i bofli ila lej ban kersian yangi ha ka jing sha sho away driver ujongi angte po silchar bat samanta ka sngi u president rangba bat kato kan ni ki member ki jongki ila wan ban ai man sem yangi bat kabas ngau kemen hang ne shushu ha jinge dei bat ka AKTTMA ba ila kren da kabashai cha ka government ba lada kane ka jinge ki jong Mctoda kamkut hadu si Saturday kane ka association kan le yaki hang te ha po cement factory te ngidap da jiso kemen ngi kitbok kirwiang ya baro ki association beper ya bawan ban ai men sim yangi bat ngidang kentu ngidang kan fam ban ngidang kerpat ya ki wei ki perlok ya lada ki simet ne ki association ne ki NGO ginu lada pisngeu bahkan ne ka issue ke ba ka Mctoda ka sim nak banta ka pateng ne nak banta ka lawai jong ka jaj ben riu ka jongi ngi kerpat epi bepinwan ban ai men sim ban kersian ngi kenang ba ka ne kan poi sa ki jingjob namar ngi kwa ba ka ne ka jingele kan long ka jingile ka bajok om ka jing syarem detang itahi na kalian jonga kublai sibon sijarngo